Khasi India. Jingim ha nga to ai ïa jingim bad phi ban suk kynjai. Ha kato ka sngi pat phin leit lang ne phin leit submit ne phin leit tu shiphew tarik? Submit. Adi, subang ha. Te phin submit tang ma phi ne katno ngut baroh? 40 ngut. Ani, kumba la shnong pynursa sa la shnong han. Khamtam kito kiba na shnong sa ïa wan. Sa ïa wan, sa ïa kynduh lang. Kato ka jingrwai da ki sur. Phin shad lang em? Oh, sngewtynnat. Shad lang bad Sam, Arman. Shad lang bad baroh mo. Biang ba. Khot lang mo. Te kaei ka jingkyrpad jong phi namar kane ka dancing competition kam dei tang ka thaiñ Sauma, ka dei beit jong baroh shi jylla. Kaei ka jingkyrpad jong phi? Kyrpad ban ai jingkyrshan, kin ba kin wan ïashim bynta, ban lane ban peit mo, ban ai jingkyrshan ïa ngi tu si. Ba bun ki nongshim bynta. Phi la poi sha Mawsynram, sha Pynursaw, pat poi em? Poi ta ha Mawsynram. Betul. Mynta de phi la poi. Sa poi tarik. Tang tylli de, tang beit em mahila? So la ko na sor ne la BJP sa beit. Baroh lai ngut phi ak ne phi khot na sor? La ko ïohi noh ne phi na jong. Oh, kan hit te ka mut i khot na sor. Ni sdang. Ni sdang, oh.